Ini roh badan pindon buram mala kapor. Ya the sacrament of Vitam Geduan belong blay. Ini roh badan pindon buram mala kapor. Ya the sacrament of Vitam Geduan belong blay. Ini roh badan pindon buram mala kapor. Ya the sacrament of Vitam Geduan belong blay. Ka buram hau pa dhau kun badamen sim bakoi. Kumba kamlong hakaba minikong kum chumita babara bor chinam na chinam. Amen. Kotrai Jisu hakane kapor jong ke jingisynei. Iwanaiti hame yaka jingang nur jongi. Iwanaiti hame yaka jing tumu bapher ke jongi. Iwanaiti hame yaka jing sausi ke jongi. Shimti pura yangi ko Jisu. Shimti pura yaka jing long jongi. Shimti pura yaka jing jinjar ke jongi. Shimti pura yaka jing talot ke jongi. Menang ai boring iminda. Menang ialam linti yang iminda. Katbang idang duai hakama jome. Pidiang kotrai Jisu. Ya bahar ki jingkar phan barit jongi. Me itu bha yangi. Metip ya ke jingang nur jongi. Metip ya ke jing don kam jongi. Barni IT alade. Shaga bor jong ke jingisynei jome. Pamenang pen kuid yangi. Menang pen koid pen kia yangi. Menang kedup yangi. Padmanam ialam linti yangi. Barashing shisem. Kumjuru yaga jongi yaga jilla jongi yaga partay barok away. Nginang ay tiro ko Jisu hakama jome. Yagi taki men siyam hadim pen koid. Isnelem yagi. Haga garden guppa bada kun ba umen sim ba kud. Goppa jongi ba habane galong ga bakun ga garden jome. Kanwan kanma jome galong ga jome. Hakendo kumba habane. Toa yangi mindaga jimbam jongi. Kambahalak asmi. Batamap yangi keringkang jongi. Kumbangi rungi map yagatalis niu yangi. Adu atialam yangi shaka jimpen shoy. Henry tapalait yangi nagabas niu. Kuplay ko Maria Kabadam taga jingaye. Utrai dun bat lagar kuya panap tekinde. Bala kar kuya usoppo jompa Jisu. Ko Maria bakui kami jong play tuai nagabinda jongi ginumpo. Mintab da kapor ka jingiap jongi amen. Nangi Hau play upa badan bor baro. Nung tau kabaning ba kakindo. Bad hau Jisu Christ un marwe jongu. Utrai jongi. Yau bala puna mensim bakuin. Yau bala kana ka Maria tesati. Ubala shalebe hapo Pontius Pilatus. Lazar na yau ulaya ulatep yau. Lakia shaki bayab. Hagasni kabalay ramipat na kibayab. Ulakiu shabaning usyong shakamon uplay upabadon borbaro. Nang taunwan patanda syarya kabayim ban kibayab. Nangit hau mensim bakut. Hakabalang Katolik bakut. Hakajing yasilap kirikui. Hakajing mab yakipop. Hakajing nipat kado. Hakajing imbang chikut. Amen. Kopha pamjikut ngatarwa hame yakamet takasnam. Kamen sim bajing long play ukun baile jome. Utrai kendra jongi Jisu Christ. Ban biang nagabinda kipop jongi. Bajong kapertay barok away. Namarga jingsha shidom bagardit sa jungu. Tois ne yangi pat yakapatay barok away. Namarga jingsha shidom bagardit sa jungu. Tois ne yangi pat yakapatay barok away. Namarga jingsha shidom bagardit sa jungu. Tois ne yangi pat yakapatay barok away. Namarga jingsha shidom bagardit sa jungu. Tois ne yangi pat yakapatay barok away. Namarga jingsha shidom bagardit sa jungu.
Toisne yangi bat yaka partei barokaway. Namarga jingsha shidam bagardit sa jung. Toisne yangi bat yaka partei barokaway. Namarga jingsha shidam bagardit sa jung. Toisne yangi bat yaka partei barokaway. Namarga jingsha shidam bagardit sa jung. Toisne yangi bat yaka partei barokaway. Namarga jingsha shidam bagardit sa jung. Toisne yangi bat yaka partei barokaway. Namarga jingsha shidam bagardit sa jung. Toisne yangi bat yaka partei barokaway. Gompa bunjikut natarwa hami ya kamen bagasnam kamen simba jinglong blay ukun be ejome utrai ken rajami u Jesus Christ ban ben biang nagabenta ki pop jogi ba janga partei baro kawe. Namarka jingsha shitam bakodi sa jamu. To isne yangi badya kaparthe baro kawe. Namarka jingsha shitam bakodi sa jamu. To isne yangi badya kaparthe baro kawe. Namarka jingsha shitam bakodi sa jamu. To isne yangi badya kaparthe baro kawe. Namarka jingsha shitam bakodi sa jamu. To isne yangi badya kaparthe baro kawe. Namarka jingsha shitam bakodi sa jamu. To isne yangi badya kaparthe baro kawe. Namarka jingsha shitam bakodi sa jamu. To isne yangi badya kaparthe baro kawe. Namarka jingsha shitam bakodi sa jamu. To isne yangi badya kaparthe baro kawe. Namarka jingsha shitam bakodi sa jamu. To isne yangi badya kaparthe baro kawe. Namarka jingsha shitam bakodi sa jamu. To isne yangi badya kaparthe baro kawe. Namarka jingsha shitam bakodi sa jamu. To isne yangi badya kaparthe baro kawe. Kopabam jikut Nadarwa hami ya kamen bagasnam kamen simba jinglong blay ukun be ejome utrai ken rajami u Jesus Christ. Ban ben biang nagabanda ki pop jogi ba janga birthday baro kawe. Namarga jingsha shidam bagardit sa jung. To isne yangi badya kaparthe baro kawe. Namarga jingsha shidam bagardit sa jung. To isne yangi badya kaparthe baro kawe. Namarga jingsha shidam bagardit sa jung. To isne yangi badya kaparthe baro kawe. Namarga jingsha shidam bagardit sa jung. To isne yangi badya kaparthe baro kawe. Namarga jingsha shidam bagardit sa jung. To isne yangi badya kaparthe baro kawe. Namarga jingsha shidam bagardit sa jung. To isne yangi badya kaparthe baro kawe. Namarga jingsha shidam bagardit sa jung. To isne yangi badya kaparthe baro kawe. Namarga jingsha shidam bagardit sa jung. To isne yangi badya kaparthe baro kawe. Namarga jingsha shidam bagardit sa jung. To isne yangi badya kaparthe baro kawe. Namarga jingsha shidam bagardit sa jung. To isne yangi badya kaparthe baro kawe. Nadarwa hami ya kamen bagasnam kamen simba jinglong blay ukun be ejome utrai ken rajami u Jesus Christ. Ban ben biang nagabenda ki pop jogi ba janga parthe baro kawe. Namarga jingsha shidam bagardit sa jung. To isne yangi badya ki bapangi bashitam. Namarga jingsha shidam bagardit sa jung. To isne yangi badya ki bapangi bashitam. Namarga jingsha shidam bagardit sa jung. To isne yangi badya ki bapangi bashitam. Namarga jingsha shidam bagardit sa jung. To isne yangi badya ki bapangi bashitam. Namarga jingsha shidam bagardit sa jung. To isne yangi badya ki bapangi bashitam. Namarga jingsha shidam bagardit sa jung. To isne yangi badya ki bapangi bashitam. Namarga jingsha shidam bagardit sa jung. To isne yangi badya ki bapangi bashitam. Namarga jingsha shidam bagardit sa jung. To isne yangi badya ki bapangi bashitam. Namarga jingsha shidam bagardit sa jung. To isne yangi badya ki bapangi bashitam.
Bashitam. Namar ka jingsha shidam bakordit sa Jong. To isne yangi bat yaki bapangi Bashitam. Kokpa bamjikut ngaterwa hami ya kamet bakasnam. Kamen sim ba jinglong ble ukun ba ide jome. Utrai kenra jongi u Jesus Christ. Ban pen biang na rabenda ki pok jongi ba jonga birthday baro kawe. Namar ka jingsha shitam bakodi sa jongu. To isne yangi bat yaki bapangi bashito. Namar ka jingsha shitam bakodi sa jongu. To isne yangi bat yaki bapangi bashito. Namar ka jingsha shitam bakodi sa jongu. To isne yangi bat yaki bapangi bashito. Namar ka jingsha shitam bakodi sa jongu. To isne yangi bat yaki bapangi bashito. Namar ka jingsha shitam bakodi sa jongu. To isne yangi bat yaki bapangi bashito. Namar ka jingsha shitam bakodi sa jongu. To isne yangi bat yaki bapangi bashito. Namar ka jingsha shitam bakodi sa jongu. To isne yangi bat yaki bapangi bashito. Namar ka jingsha shitam bakodi sa jongu. To isne yangi bat yaki bapangi bashito. Namar ka jingsha shitam bakodi sa jongu. To isne yangi bat yaki bapangi bashito. Namar ka jingsha shitam bakodi sa jongu. To isne yangi bat yaki bapangi bashito. Koble bakui, Koble badan bar, koble ba imjunam. To isne yangi bat yaka birthday baro kawe. Koble bakut, koble badan bar, koble ba imjunam. To isne yangi bat yaka birthday baro kawe. Koble bakut, koble badan bar, koble ba imjunam. To isne yangi bat yaka birthday baro kawe. Kalitani janga jingisynei jinglei kajubab kalong to isnei yangi bat yaka birthday baro kawe. To isne yangi bat yaka birthday baro kawe. Ko jingisynei jinglei kabakar soy nakashadem upa bamjikut. To isne yangi bat yaka birthday baro kawe. Kajubab kalong ni aro yaka jinkrao jongme. Ni aro yaka jingkrao jome. Ko jingisynei jinglei kapurom bakrao dam. Ni aro yaka jingkrao jome. Kajubab kalong ashanya hame. Ngashanya hame. Ko jingisynei jinglei kajingmaya bamna shempang. Ngashanya hame. Ko jingisynei jinglei ka umpali bakar soy na kajingmaya jonga Trinity bakut. Ngashanya hame. Ko jingisynei jinglei ka ba omna ban shempang da Gabriel ne da gi angal. Ngashanya hame. Ko jingisynei jinglei ba mi kajingim bat kajingkmen. Ngashanya hame. Ko jingisynei jinglei ka ba kam korban ya ka baneng. Ngashanya hame. Ko jingisynei jinglei ka talong ki kam phala bat ki jing phala baro. Ngashanya hame. Ko jingisynei jinglei ka ba gentle bia ka birthday baro ka way. Ngashanya hame. Ko jingisynei jinglei ba one here sha ka birthday ha ka tur ka tin bala walong do. Ngashanya hame. Ko jingisynei jinglei ba mi na ka ting mong ka do no do Jesu. Ngashanya hame. Ko jingisynei jinglei ba don ha po ka do no do Jesu ba da jingisynei kam tam ya ki nong po. Ngashanya hame. Ko jingisynei jinglei ba don ha ka Eucharist ba kut. Ngashanya hame. Ko jingisynei jinglei ha ka ba senya ka ba lam ba kut. Ngashanya hame. Ko jingisynei jinglei ha ka baptisma ba kut. Ngashanya hame. Ko jingisynei jinglei ba ben mang ho kyangi. Ngashanya hame. Ko jingisynei jinglei ba senrang ya ka jingyang jongi. Ngashanya hame. Ko jingisynei jinglei ba ka tu byangi kam tam ha ta mir ka jingya. Ngashanya hame. Ko jingisynei jinglei ba ayangi ka jing imba ne chinom. Ngashanya hame. Ko jingisynei jinglei ba don ring ka bat ni haman ki benta ka jingyam jongi. Ngashanya hame. Ko jingisynei jinglei ba yada yangi na ka ding du jok. Ngashanya hame. Ko jingisynei jinglei ka atyar ka jingkala ka pa mut ki nong po ba e donut. Ngashanya hame. Ko jingisynei jinglei ka jinglingo ki angal bat ka jingbam shampang ki ryukut. Ngashanya hame. Ko jingisynei jinglei ka jingbam na shampang ya ki jingmaya udlei. Ngashanya hame. Ko jingisynei jinglei ka basay yangi na ki jinjin jar baro. Ngashanya hame. Ko jingisynei jinglei ka tulong ka jingsuk bat ka jingkman jongi.
ngashania hame Ko Jingisynei jing play ga bakot yang ina ga jing suda sha ga jing imba shisha. ngashania hame Ko Jingisynei jing play ga bagen ko bia paro ki mati Jong ngashania hame Ko Jingisynei jing play ko pans nge jong baro ki jing thao u play. ngashania hame Ko Jingisynei jing play ha ga ba baro ni o Jingisynei. ngashania hame Ko Jingisynei jing play ko jing thengen ba thenya ki do ki baling nin sim. ngashania hame Ko Jingisynei jing play ka jingerman ki do ki ba je jingerman. ngashania hame Ko Jingisynei jing play ka jing jathai ki do ki ba shen jenjar. ngashania hame Ko Jingisynei jing play ka jing palai na ki klam. ngashania Ko snam bat ko batui na ka dona jong chi su ban nong ka thamai ka Jingisynei yangi. ngashania hame Ko snam bat ko batui na ka dona jong chi su ban nong ka thamai ka Jingisynei yangi. ngashania hame Ko snam bat ko batui na ka dona jong chi su ban nong ka thamai ka Jingisynei yangi. ngashania hame Patrai Jisu Yeshania hame hakane ga par pamenang te se ega jinga ega jingar ku halo jungi don bun ki kun ki bapang ngayi don ki batia pang arbanai tam ha hospital ki don kam ega jinga rap ka jame ko Jisu pamenang plai ludi ki na ki jing shitam anang kar ko ya ki bapang jur ya ki bam don jingar men anang ai jingar men ya ki namar malong da talang jenge jingar men melong ga jinga e baron ga benda jungi melong ga Jingisynei na ga benda jungi kabangi puson na ga sam prapo hindriyo kadwei ter naba melong uba karau but mele eki kampala tang mame ke nuble to hikaya nga atrai ya ke linti jame bangan dup yait ha ka jingshi sha jame hikaya nga ban chakriya me da ka jingit bat ka jingting buram nga ai ngu yame ko trai ko blai junga da ka donu junga barro ban ngan pendon buram ya ka kerteng jame junom ko himan ko para kane ka kandin ka papule mintan kanang ai jingermen iyangi bangi khot karpad yautrai ba undup le ya ka kamperla halo jungi ublay ulong ubakarao ujisu ulong ubakarao but ule eki kampala let's say don't get jai jimpang ngi haben yoma yau ke jinglai luit tang lemba ka kampala namar ka medicine ka dawai kamla yara kano ka jingsha sumar kamla ban yara tang ka kampala ngila ban yo kampala halo jangi ladangi don ke jinge jisuang ladangi don ke jinge khat usumbai senapa pilaban penkala pilaban hukum ya ulum pawin kendria jaka ko himan ko para ka kampala ka urlong kanjia shisha ha ka jingim jungi habangi roi ha ka jinge what haba pipet shaka mobile screen but pio ya ka sacrament ba tam yau jisu ha ka duan pio yau jisu pio ya upo bali kane ka jingyo jompi kane ka jimpe jompi khalaban yarap yapi lada pedon ka jinge pi ki bapang pi ki bashutam pi ki batya ha ka jingtia pe tiau jisu da ki kamat jonga jinge bad ong yau jisu ngange ngashanya hame what minda melaban pen ko hit yang ana ka ga jimpang hoi ngatia ha jingtia ngatia ha ka jingtia pang ha ka hospital ha ka ba pe na ka jingtia pang nga pe ya me jisu yarap yanga ko jisu hakamat jonga tangi jingdum sudah habanga pe sharum shaneng tanga jingdum sudah ngasko kutlan pi ki bakitaram pi ki basko kardu pi ki basko kutlan pe tiau jisu wang ulong kalinti ulong ka jingim ulong ka jingshisha lada pinget hau jisu balong kalinti balong ka jingim balong ka jingshisha pensalong ubalai luid pensalong ka balai luid ko kon ba ye lada pe don hakano ka jimpang menda lada pe don hakano ka jingjin jar menda lada pe don hakano ka jing sausi ba menda lada pe don hakano ka jing talon haka met ka par jobe menda lada pe don hakano ka
jing sko kot lada ka jingim chambi Jisu kloy ben yarap yapi Pediang yaw Jisu, kot karpad yaw Jisu, namar kanega jing duai kabangi pelong om deben pendap ya kerukam, kanega lang jing duai kabangi duai ben yarap ya bar ki kun batalot, kanekam de ka kam kai, henre kaneka long shisha ka por kabakuit kabakanta, nagabinda jungi, ay ka bor Jisu nang ben yarlo jumpi minda, ay ka Jingisynei jungu Jisu, kabangi duai hakamato Jisu, wat pis ngap yangi ko himen ko paraken mau, ngidang karpad nagabinda jumpi kamatu Jisu minda bat ka jing duai jongi kalong ka basaiso rengkat bangi duai rengkat bangi ud bau Jisu un ngap yapi baki kibun ke jinge ka bah kama jambe kin sa petno don gi batia pang don gi bas your stroke don gi bakar padinga na marki dan pang strong don bun gi ba pangs na jingai kila ang fathers ngo ba duai ngakin ma yapi baro bayid batoin jogi minta Jisu un karko yapi ngakin mau ya jingkar pa jambi don giba tiap pang haki hospital don giba ap ikulong don giba duai na kabinta banyo kulong don giba armet don giba benud bat babe bat bating na mar kelas tangga bleeding ai ka bor Jisu nam van yar habar kita ki jinglong jambi ai ka snam chungu Jisu nang side ko dia piminda ai bor ka jingte jingkum kabat temrau ya pinam pet na pila se kalaban long ka pop ka jimbalin basinio lese ki pidang duai bat yang ia sai pedang yam hakamatu Jisu na marke jinge babun ka bapia kendo haki ingasem ai ka bor Jisu na man hiar menda ko Jisu bai le kambla halor kini ki kon jame menda le kambla halor kini ki kon batalar bapang batia pang Jisu le kambla ai ka met ka par jangi kanang konguno ya ka bor jange ne ka jingtuai pat kam ta me ka ne ka ini kiri ka por ka ba pelatan ka por jang Jingisynei kana man tuit halo jambi hallelujah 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 Jesus ai ka bor de menang tu isha kita ki kun baro batia pang minda shaka jingtia pang ai ka bor de menang man tu minda shaki jingmom ba po jangi menang pen kuin na minda Jesus ai ka snam je menang tu isha kita ki jingmom namar ka cancer namar ka jimpang tumor namar ka cyst namar ki ulcer Jesus pen kuin na minda Hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, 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 Jesus. I bore, Jesus, I bore, Jesus, I bore, Jesus, I bore, Jesus, ben koi, tingi ko Jesus, ben koi, tingi ko Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, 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 Jesus. Like humble, I bone, what ki kon give a pangi, but tam ginang jing koi, jing kiaminda. Pun ki kon ginang light to na ka jingta jingkom, na ka ram ka pakikit, na ka jing karto jongi, na ka jing sosi jongi, na ka jimbalin basinio jongi, na ka jing jing jarbon jai jongi. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Jesus, pediango Jesus ya ka jing karpha jongi, da ka Jingisynei jame pediango Jesus ya ka ni ki kon baro ke ba duai hakama jame, ke ba sosi palat, ke ba sosi palat, ki don ke ba sosi palat, kimio tre, kimio krem, kimio lekano kana kam, ai kana ngia bor min da la, ki don ki kru ki kun ki ba perkaban peniap ya la de, ai kana light na kata ka jing snow ko Jesus, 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 pensle ka rikasi hills baro kawe, pensle ya ka jilla baro kawe, pensle ka regioni pensle ya ka parte baro kawe, da ka Jingisynei ka jome hallelujah, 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 hallelujah. Tongin pediaga jinggar ko na Jisu minta.
Yani Gargudrai Garguyani Gargudrai Garguyani Gargudrai Garguyani Gargudrai Shindiyani Shindidrai Shindiyani Shindidrai Shindiyani Shindidrai Shindiyani Shindidrai En jag rör jag Christ Jesus Krist, i namnet av Jong. Amen.